Ha ka 25 tarik Lber 2024, ki nongïalam jong ka seng HSPDP, TMC bad BJP ha ryngkat ki nongbud jong ki ki la leit ban pynïasoh noh ïa lade bad ai jingkyrshan ïa ka seng Congress bad ïa u kyrtong MP u Bah Vincent H Pala ha ka jingïalang kaba la pynlong ha Dorbar Hall jong ka shnong Mawkyrwat. Ïa kine ki nongïalam la ïoh ban pdiang sngewbha da u Bah Vincent H Pala. Ha ka jingïadon lang u Bah Gabriel Wahlang, MLA jong ka Nongstoiñ Constituency, Bah Khrang Lyngkhoi, Vice President Mawkyrwat Congress Block Committee, Kong Victorial Syiemlieh, President jong ka Mahila District Congress, Bah Valentine Thyrniang, Chief Advisor Congress Mawkyrwat, Bah Kynpham Kharlyngdoh, President jong ka District Congress, uba long ruh kum u Chairman ha kane ka jingïalang. Kiba shah pdiang burom ha kane ka sngi ki long u Bah Medal Singh Lyngdoh bad ki kynhun jong u na ka party HSPDP, ïa u Bah Jarman Nongsiang bad ka kynhun na ka party BJP, bad ïa u Kordor Kharlyngdoh na ka party TMC bad ka kynhun. Ha ka MP kam dei re na bynta kano kano ka kam, kaba thik ïa ka kam ïap kam im jong ka ri bad jaitbynriew. Wat ong ba Congress kan ym jop mynta. Nga dang wan mynta sha Maharashtra, nga wan mynta shapoh Bombay. Ngi don meeting ha ka jaka ka kthem jong ka BJP. Ki wan ki kren ki briew ki ong, 10 snem ka la synshar ka BJP. Mynta ngi la 10 snem ngi la synshar. 5 snem ngi nang mut ba kin kylla, hynrei 10 snem kim kylla shuh. Mynta ngin pynkylla ma ngi. Kaba mut ba mynta ki ka don Congress ngi don ka lad. Balei nga ong ïa phi? Kumba long mynta ka BJP ka don 303 ngut ba jop hapoh na ka 543. Hynrei mynta na kine ki 303 ym don plus shuh. Ha Bihar kan sa minus. Ha Delhi kan sa minus. Ha Karnataka kan sa minus. Ha Maharashtra kan sa minus. Ha Punjab kan sa minus. Hangne ha Jharkhand kan sa minus. Ha Shimla kan sa minus. Jammu and Kashmir kan sa minus. Naei kan ïoh? Ka jingmut jong ka BJP mynta ban pynbieit ïa ki paidbah 370. Balei ki ong 370? Phi ïohi kylleng kylleng ki ong 370. Kaba mut ki target ban ïoh 2/3 majority. Lada ki ïoh 2/3 majority, kin pynkylla ïa ka constitution. Ka ktien kaba donkam duh ka constitution jong ka ri India ka dei ka secularism. Kaba mut ba ngi lah ban bane ka jong ka jong ka niam katba ngi lah ban duwai katba ngi mon. La ki lah ban pynduh ïa katu ka ktien secularism, kaba mut kan long beit kawei ka ri, kawei ka niam, kawei ka ktien bad kawei ka dustur. Kata ka jingmut jong ki, 370 ka jingmut jong ki. Kata ka daw one MP, uwei pa uwei MP, kawei pa kawei ka seat ka donkam bha mynta. Kaba mut kawei pa kawei ka vote ka donkam bha mynta. Ngim dei ban ong ba phi la ïohi hi mynta ha ka juk kaba mynta, teng teng ngim sngewthuh ïa kaba ngi leh. Balei nga ong ngim sngewthuh ïa kaba ngi leh? Example, mynta ka dei ha ngi ki Khristan, mynta ka dei ngi Catholic ngi ong mynta ki Portland. Mynnin nga ai jingkren bishop. U ong teng teng u Judas u die u Jisu, ym dei ba u isih u Jisu, hynrei u die u Jisu namar ba u kwah sbai, ma u kwah pisa. Te ngi hangne ka juk ba mynta ruh nga i ki briew kiba leit sha kino kino ki party kiba don, kam dei na mynta ban shakri paidbah, hynrei na ka bynta ka jingmyntoi. Te kata ka jingmyntoi jong ngi ka don ar bynta. Lada ngi myntoi, lada ngi suk, lada ngi ïohthiah, ka biang. Te mynta lada ngi myntoi makna, ngi ïoh mynta kata development, lada ngi ïoh suk, kam myntoi. Example, hapoh border. Nga wan katu ka sngi napoh Garo Hills. Ong Phadar, ka ong Marmain ka dei hapoh Ri Bhoi. Hangtu te la teh ba dei ban weng noh ïa kine ki dur Jisu. Phim dei ban leh kata, phim dei ban duwai shuh. Haduh Umroi, haduh Umroi, mynta kane ki wan napoh Guwahati, ki wan tang saw ngut, ki phong rem stem, ki ong ïa u Phadar, balei phi pynlong retreat, ba balei phi leh kane, balei phi leh kata, balei phi pynleh ïa u, phi donkam kane ka ïingmane. Haduh Umroi. Te kane ka dei ka jingma. Ka jingma ka don ïa ngi ym dei ba ngi shu ong. Ka jingma ka don kham jur ha ki por kiba nang wan namar ka jingsarong ka jong ki ka nang kiew na ka por sha ka por. Te kane ka por kam dei ba ngin ïa dait ïa shut kum ma ngi ki jaitbynriew kiba rit Ri Lum Khasi Jaiñtia. Nga kyrpad ïa ki paralok lyngba jong phi kiba don hangne. Nga sngewtynnat ba na PDF phi wan, na TMC phi wan, na BJP phi wan, na kylleng ki wan. Namar balei phi wan? Phi don ka jingsngewkhia, phi don ka jingsngewthuh, phi don ka jingïatiplem na bynta ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi, ngi dei ban long kawei. Namar ha Delhi ki policy ban shna ha Delhi. Example mynta, ki ong ban shna ïa ka policy kawei, ki ong ka UCC. Ki la pass hapoh Uttarakhand. Ym dei tang ba ki pyntieng. Ki la buh ka manifesto jong ki BJP ruh. Ki la pass Uttarakhand. Ka UCC kaba mut ka uniform. Uniform ka mut ka dei ban long salonsar. Kajuh ka niam. Te mynta ka niam jong no ngin bud, ka niam Khristan ne ka niam Hindu ne ka niam Sikh ne ka niam Muslim. Kajuh ka hiar pateng. Mynta ngi Khasi hangne ngi ai jait sha ki longkmie. Mynta la mih ki party kiba bit bit ban dei ban ai jait sha ki longkpa. Suki suki nga la wan shapoh phareng kylleng kylleng. Ka don ka jingshongkha mynta, shongkha para shynrang. Ka jingshongkha para kynthei. Kata ki pynneh ka jait ne ki jaka ba ki pynneh pynbha. Ki ong protect, preserve and promote, hynrei pynban ngi pynsniew shuh shuh. Te mut bun ki jait ki jait kiba wan mynta, na ka bynta ka jingsngewthuh ka jong ki. Kawei, sa kaba ar, ka long ba ki ong ba mynta da ïathoh kajuh ka long uniform. Ha kano ka rukom ban ïathoh, ha kano ka rukom ban ai jait, ha kano ka rukom ba ka hiar pateng ka spah ka phew jong ka ïing ka sem ka dei ban long uniform. Te ha kano ka rukom ngin bud ïa kaei? U Sikh u don la ka jong, u Muslim u don la ka jong, ngi hangne wat hangne ruh nga trai ki Presbyterian ki don la ka jong ka system ka rukom ïathoh, ki Catholic ki don la ka jong, kiwei kiwei ki niam ki don la ka jong ïathoh. Te ban pynlong uniform ha India ka bym lah ban long. Te ka jingkulmar kan sa wan. Kaba kham jur shuh shuh ka long ba ngi kumba long mynta ka jaitbynriew jong ngi ka nang duk shuh shuh. Nga la wan kylleng kylleng ka kyndong ka sha ka i ka duk shisha ki briew mynta. Balei ki duk ki briew? Ka policy ba ki shim mynta na Delhi ïa kiba riewspah, kumba ong Bah Gabriel, nang riewspah shuh shuh. Ki shna ki policy na mynta kiba riewspah, na mynta ki katto katne kiba heh spah kan ïarap ka policy ki. Hynrei kat kiba duk ki nang duk shuh shuh. Lada ngi don mynta 500 ha lane 1000 hapoh pla, la ngi thied mluh, ngi thied khaw, lane ngi thied jhur, ngi hap da kato 500 ngin thied. Hynrei lada ngi thied 500 tang ïa u khaw, te mut ngi la duh kiwei kiwei. Tang ne ruh kajuh, ka spah India ka don hangne, kumba ka long. Riewspah ki la nang riewspah. Kata ka dei ka dustur ka niam kaba ïaid ha kane ka por ba mynta. Katba nang mih ki sngi, mano ba wan ïa u Nongstoiñ? Phi ïohi ïa u Nongstoiñ mynta? Ngam tip, ngam pat wan ïa u Mukra. Ha ki por kiba mynshuwa, ha por ba dang synshar ka Congress tang 6 snem, pat de pat slem, tang 6 snem. Wan rung sa ïa u Nongstoiñ, lada phi lah, phi don jaka tang ban rung. Phim don jaka. Nga i mei jong nga i die hangto ha ïew i. Ha jaka khrang ba rung hapoh ïew. Por ba dang rit mynshuwa ngi leit, haduh da la heh ma nga ruh kam don jaka tang ban rung hapoh. Mynta rah shi kti jong phi kumne, phin ym ïohi, kin ong tai dei beit u rah don tang marwei ïa. Ym don shuh. Ka kamai kajih ka la hiar sha palat, ka jingduk ka la hiar sha palat. Shaei ka lawei ka jong nga? Nangta, ynda la sdang ban duk ki la jan sdang sa jlei sa ki kam sniew. Ka kiad ka la nang jlei, u drugs ka la nang jlei. Kiba sdien phasi, kiba sdang ban duk dur beit ïa lade ruh ka la nang jlei. Phi kynnoh ïano? Ïano phi kynnoh? Ka dei tang na daw ba bun sien ngi bakla ban jied ha ka por election. Ngi bakla ban jied, ngi ïoh ïa ka sorkar kaba ym biang, hangta ngin kynnoh ïano? Nyngkong ngin hap kynnoh ïa lade. Ngim da kwah shuh ban nang kynnoh ïa lade ha kane ka MP election. Wat kynnoh ba ong ba lashai synshar ka BJP, ngi khlem thep ïa u Congress. Ba ngin kynnoh ïano, lada shah ban beiñ nangne shakhmat. Ban lait ïa kita ki jingkynsha kynnoh, ban lait ban kynnoh ïano ïano. Baroh ngi pynsngew lem sha ki paidbah, ngi donkam ban wanrah ïa ka jingkylla, kata ka jingkylla ban wan phai biang ka sorkar Congress hangtei hapoh Central. Ngim ïaleh bad kano kano party, ngi ïaleh beit bad ka BJP. Ki bor kynsha jong ka BJP ka thmu namta jong ngi. Ka shong ha nga bad ha phi. Phi la ngi don ka bor kaba khraw tam, u dei u shibut. U shibut u dei u bor ba khraw tam. Ïa lap lem ïa baroh. Ngi sngewthuh ba hangne ha ka jaka ka jong phi u don u Robert John, u khun jong kane ka jaka. Te hynrei haba ngi phah shapoh sha Delhi, hato ngi phah ban leh ban buh ïa u marwei hangtei? Ka long hi. Ne ngi donkam mynta ka kynhun kum ka party Congress ba ngin phah shatei ban ong shim ryngkat ka kynhun ban pynkylla ïa ka saiñdur jong ka ri India hi baroh kawei. Kata ka dei ka jingthmu. Bad shuwa ba ngan shong namar ka por ka long tang ar shiteng, kaei kaba pynduk ïa ngi. Mynshuwa ki por kiba mynshuwa, lada ka spah ka ïaid lut ïa baroh, nga shu ïathuh ïa phi tang ki kam kontrak. Bun sien ki kam la ïoh lut tang da uwei ar ngut. Kaei ka ban jia? Uto ba la ïoh tang marwei, parma u don la jong, parshyiap u don la jong, kwah simen u don la jong, ka don la ha juh. Te shaei u nongdie mawria ruh um ïoh da, um ïoh shuh. Ka spah mynshuwa u ïoh, lada don tyllun baroh, shi mawria u thied na uwei u briew, ka shyiap u thied na uwei u briew. Mynta kaei kaba long? Baroh ka wan beit tang na u juh. U don lut te baroh. Te shaei ka jia? Suki suki ka jingduk ka la nang bar. Bad kane ngan ong ïa phi ka dei ka jingma kaba khraw kaba dang ap ïa ngi. Ba kat nang mih ki sngi kata ngi nang duk. Te ban pyllait ïa kane ngi donkam ban pyrkhat janai. Ka dei ka ban pyllait ïa kata ka dei ka shibun ka jong ngi. Ka shibun ka jong ngi.